Kani kadi ka khubor ka ba penlengo ya karihi bro kawai ha ka ba kaseng BJP ka bala yo ban senchar thmai ha po New Delhi kala khang lani kala suspend ya ki arphoingut ki MLA jong ka Aam Admi Party lani ka AAP tisngap ke ka bala jia ha ka ba kani ka government ka badang thmai ka badang shudap form hishan kala khang banshong dorbar lane banshong ha assembly ya kite ki arphuingut ki MLA jong ka AAP kate ki jingkhang ya ki arphuingut ki MLA jong ka AAP ha ka jingalam jong ka chief minister bathmai kata ka Rekha Gupta kalong halor ka jingkano jong kite ki opposition kata ki MLA jong ka AAP halor ka jingwengno ya kedur jong u Dr. Ambedkar bat kedur jong u Bhagat Singh na ka office lane na po assembly office ndai na kalyang jong ka chief minister bathmai kala panshai sha baro ki MLAs ki badon ha po assembly ba ya kedur jong kite ki arngut ki rikrau omsyam la pankenria lane omsyam laweng na kate ka office handai kadur kadon be ndai tang I jaka ki ba wa lane ki babu la pankenria ndai kidur jong kite kidon hi ha kate ka office la panshai shushu kate ka chief minister bathmai ka Rekha Gupta bat shushuru kat ba kate ka dorbar kadangya shakhamat la sakhiru ya ka jingki win halor ka jingsa kut lane ka jingsa teng ka bangi jutip ka pending ya ki khatsautali ki report halor ka case ka banang shudaption lane ka badang shu shakemshen jong u chief minister barim lane unong yalam ba khmatdu jong kaseng AAP kata u Arvind Kejriwal hakba ladon hadu khatsautali ki case ki badang sateng bat nakleng jong ka sorkar BJP ka balalam khmat da ka Rekha Gupta kala pentip ba yamentahi ya kite ki report ampala ban penchai pa andrei andan kam banda screen lane banda check bha ya kite ki report bat hadin bakila dep ban pentikna bat bakila check bha kin sa pentip yang yeki nalor ka bisa tangka ka court ka khia bat kui de ki special audits lane ki jingpan thmai hakar kom trekam ka sorkar thmai ka balalam khmat da ka sorkar BJP kumta halor kate ki jingpan kala jong kate ka sorkar badang shudep form thmai po New Delhi ki MLA jong ka AP kala persha kala kadai halor kate ki jingpan kala ya kirkom trekam nakata kadau kani ka chief minister bathmai Rekha Gupta kala khang sendon ya kite ki arphoingut ki MLA jong ka AAP bakin shong ha ka assembly session ka ba ansas dang nadu ka singinekong bat kabansane hadu laisingi bat shushuru kalong ba kansa screen lane kansa check ha hatu kini ki arphoi ngut ki MLA jong ka AAP ru kidon kitine em hakabaya dei bat kate ka case ka ba une u Arvind Kejriwal ulangat kata ka CAG arajar arbsau ka ba dei jong ka liquor case lane ka case ka bangat haka khayikiat tilada kini ki arphoi ngur kidon kiti ta ka bomut kini ki MLA jong ka AAP ru kin ngat kat kum ka kendon jong ka ain la kin shong patok ne ensa le kat kum ka jing don kam jong ka ain la ne ka bor jong ka ain lapun kut shushu kani ka chief minister bathmai jong ka New Delhi